Katkum ke video la i bagi don ki Karkhana Saiñ Dewiong na ki cook factory ki bala Shah pen khalam ha ka Thaiñ Shahlang West Khasi Hills district. Kani ka jing pen khalam ye ki te ki Karkhana ka de hadian baka High Court Meghalaya ka takran ting ya ka sarkar jala halor ka jing bom le ya ki Karkhana Saiñ Dewiong Beaiñ ha ka jala.